ithuh khyndiat haba dei ba kato ka jingjia la na ka liang ka shnong ki la, ngi tip ba ki la dep lap ïa kato ka khynnah. Ha kano ka dur phi lap ïa i? Kaba burom ïa phi ki press kiba la ïa wan lang mynne. Te da ka jingïatrei shitom hi jong ka komiti jong ka shnong, jong ka seng samla, ka seng longkmie, ryngkat bad ka police. Te ha kato ka sngi hi ngi la rah ïa kito kiba leh test. Te ha ka la janmiet la ngi sa don ka jingsuspect ïa ba ki la lap ïa kawei ka khynnah. Te da lap, da dap mynhynnin kan la miet, da dap 8 baje 80. Sa long clear na ka police kumba ngi la ïoh ka dei ta ka khynnah kaba trei ha ïing briew, kaba shu shong sah ha ïing briew kan. Ka dei kaba na poh ka ruh. Te ka la slem ka dei ka khynnah ka sah hangne? Ka la don kumba 3 snem eh. Kane ka khynnah ka dei na pdeng jong kito ki phra tylli ki ïing kiba la lum ïa uto u ñiut ne dei na shawei pat? Ki dei na pdeng kito kiba ki la, ba la dep shim ïa uto u ñiut. Te ha ka jingïakynduh jong phi bad kiba peit lane kiba ri kane ka khynnah, kaei kaba ki ïathuh ma ki ba? Kita ki bapli ruh ki ong ba katkum ka i la wan mynne hi. Ki ong ba kine ki sngi ki dang ïa wan kai, ki dang ïa wan leit kai kylleng kylleng, ki dang ïa wan um, ki dang ïa wan wah mo ki ong. Ki dang ïa leit jngi, ki dang ïa leit, kumto hi normal ka long, ngi ithuh ba ta kaba ka armet. Ki dang leh kita ki swimming suit ki, ki dang leh ki, ym don ei te, ngi ithuh. Ki bapli ruh ki ong ba ngim don hi kein kata ka ayu. Te na ka liang jong ka shnong pat kumno kan leh mynta hadien ba la lap ïa kane ka khynnah? Na ka liang jong ka shnong ngim don ei shuh, ma ngi la ai sha ka aiñ, te ka shong ha ka aiñ kan leh ïa kaba dei ban leh. Te haba dei bad ine i khyllung pat na, ha kano ka dur phi la aiti sha kiba ha ïing jong ka ne kumno phi? Kine kiba ha ïing, ine i khyllung na kato ka sngi hi ki la rah ki police, ki la dep leh postmortem. Te na ka liang jong ki trai ïing ki la pyntip sha kito ki jong kane ka khynnah iba ri, ki la pyntip sha kiba ha ïing, te u la wan u hynmen. U la wan u hynmen te ki la ong ba ki la long briew sha kine ki pyrthei te ki la pyrkhat ba kin shu ïa bret kumto shapoh Marten te kam shu dei. Na ka liang ka i police i in charge jong ka Poh Beat House i ong ba kwah ban tep ïa ita. I ong ïa ngi ka shnong ngin leh kumno, te ngi ong ngi kloi hi ngi ruh. Ki jinglut jingsep te bun ba la lut hi na ka liang jong ki officer hi. Te ngi la ai jaka noh ngi ka shnong, mynta ka sngi la dep ban pyndep ryngkat bad ka police, ryngkat bad ki dkhot jong ka executive committee jong ka shnong, ki seng samla. Te ngi la ïa dep tep ïa i mynta janmiet. Haba ïadei pat, la ngi phai biang, haba ïadei pat bad kane ka khynnah mo. Trai, na ka liang jong ka shnong phin dang shah ïa i ban sah hangne ne phin phah noh ïa i ban leit phai noh sha ka shnong kaba dei hok ka jong i? Kumba ngi la ïa rai ka joint committee jong ngi, ka executive committee jong ka shnong, ka seng samla bad ka seng kynthei. Ki ong lada ngi lap ïa ki, kiba kumne kum kita khamtam kiba nabar, ngin shu phah noh ïa ki, kim dei shuh ba kin nang sah namar ba ka jingjia burom jong ka shnong ka la long kaba shu palat. Namar kum kane ka jingjia ka bym pat ju jia mynno mynno hapoh shnong. Te ka la long ka jingjia burom ïa ngi mynta. Ngi sngewsynei na bynta jong ka ruh ngim banse, ngin hap ba ngin phah noh. Nga khmih lynti nangne shakhmat hi ruh ba kum kine ki jait jingjia ba kin ym jia shuh hangne hapoh shnong jong ngi. Ine i kmie jong i khyllung la kane slem eh, ba dei na shnong eh. Katkum ka jingtip na ka liang jong ka police ba ngi la ïoh. Te ma ine ne ki thaiñ Assam, Goalpara eh, te phi bakla, ki dei Garo pat de eh. Kane snem. Ha? Kane snem. Ki mat 21 ne 22, katkum na ka police report ngi ïoh. Phi kylli tohkit ne em ha kaba dei bad u kpa jong ine i khyllung dei? I kpa jong ine i khyllung ki la ïoh, tangba ki police mynta ki dang don, ki dang ïit ïa u, u dei u Garo hi. U dei u khynnah Garo hi. Ba sah sha kine ki thaiñ hi? Em, em, na sha Garo hi. Na Garo hi. Katkum ka jingtip ngi ïoh hi. Ki nongkitkam jong ka shnong ki kyrpad kein ïa ki nongshong shnong ba kim bit shuh ba kum kine ki jait jingjia kin wan jia ha kane ka shnong jong ngi.